Sa isin ni kapor tentang ay kublay fi way baro aga kerteng ka jang Jesus Christ. Nagaman sim ka bakmen nagaman sim ka jing sngongo yo blay. Ay kublay fi namar pi pet nagapor fi ngap nagasngi siga sngi. Ban ngai ngo baga ktin ka jong blay ka transform ka pen kalai ka jim ka jong pi. Bang ngai ka ni ka kubor ka ni ka sngi idon ka testimony jong ikong dakashwa bre. Idam nai ka jing tho kumlo blay ulale aga jim ka jong i ban ngai ka ni ka jing pla ka jing tho ka jing ka long jing ka khu. Ya pi way baro ta ga ni ka por to ai bangin shashkor ya ga ni ka jing pla jong ni ka khon ga jong blai bang ngai ka long jing ka khoi fi ni ngap ga ni ka por ya ro utrai ngadap da ka jing sneu ka ba kemen bat ka ba krau lang ba ka jing e ka jong blai ka ba palat ulapha ya lau khon bala khamar we bat ngadon ha ga ni ka benta na ka benta ban phala ya ka ka ba ublay ula ik yang hadu kata ya kata ka banta phila ban siam yonis lailanong da khot bakhan reu ublay ula ik kata ya ka perthei siam labut not balakha ya ukhon balakha marwei sakani ka perthei na ka banta ki pop jonga jong phi ki bi sneu ya kani ka jing phla siam men sim khandiat ublay ujisu uvan sakani ka perthei na ka banta jonga jong phi ki ba pop om na ka banta jong ki ba hok ngakwa ban phlaya ka testimony jonga hangne khandiat kumno banga syam ya ublay kumno ublay usyam ya nga menswa ngalong ka breu ka ba auria ngalong ka breu ka ba di ka ba bu ai tanglang ka bam sneu thau ya ka jing im ha ka por ba ukhun ba he jonga u yele kai football hangte ha po pulo JN stadium ha ka por ba dontral jong ka sai hangta kat ba ukhun jonga udang don hapo madan ngaken ut hakata kapor ngong try wat theu ya kapop jong ka kemi sha ukhun wat theu ya kapop jong ka kemi sha ukhun jit no ya ukhun jonga yo baka kemi hakawe ka sngi kan pai sha ka jingkla ka bamot ya ro you try hakata ka sngi utrai uyo I ya ka donot jonga om dei banga krentang na karmiang sentur ngakren nadu natrai udonot jonga ublay ula jubab nadu nakata kapor ngasdang ban puli kaktin jong ublay nadu kata kapor ngasdang ban im ngasdang ban yabe saga jing hikai Bible study bat nang ta ngayo sneo ublay ukhot yanga ngong try da bangan siu keliang yame ujisu uong yeno kino jaj ki pelik ya penhikai football ngong try kumno bangan penhikai football habangam juk melen yalade utrai uong wat saila kilet ngong try ngam not ka jing elek kai football ka day ka jing lut san ka bakrau nakabentaban pentit ya ki hangta ngayo ka jing pangsu bat ka pri bat ka penhiar hangta ki bahaying jonga kilayalam yang acha hospital PHC hangte hapo rambai hakata kapor don usyakri jong ublay bawan jongo yang uduwa yang ubu kakti hakata kapor kat ba udang duwai ngaru ngakhaprep hakapor ba ula dep duwai ru ngam yo sneu shu bat kata ka ba umi na po hospital ru ngam yo sneu shu hadu da step ngalayo kata ka jing pen khia hadu da step nga aingo ya ublay ula pen khia yang on damen step ginos kimut ban ai drip yang namar la palat kata ka jing telot hangta nga ong yakinos ngan mi no ki ong em mlong bapin mi ngong em ngan mi no ki ong pet dang tulat yo phawan biang ngong em naduk kamta kasngi ngam van shu yaro utrai naduk kata kapor ngam ju rong shu sapo hospital om dei banga kren sarong namar ublay ula pen khia yanga ublay ula yo ya ka jing terang ka donot jonga hangtang bat ngala yalam yabaro kiba kloy ban yawan hangtang ngala ai kusing om dei da kabasiu om dei da kaba ngasu ai kusing da kata ka jing ka jong ublay te hangta nga ai ngu ya utrai nga yo ublay ubanang yai pen kitiu ubanang yai pen kitiu oi ka jing kam tho ka jing kran ben kan don bet ko kibas ngap yang hakani ka klimat nga ong ya phi lada hakanu kanu ka benta ba phi dei ban ying kan don bet kata ka jing kan no tang ba wat ngap bet sa utray kumbaka tin jong ublay ka ong ngaken mau ya kata kapor ngayo sneo ya kata kasur ba upaman uwan ban pawang ya umaw hapo madan hangtang ngayo sneo ya kasur jong ublay
pincem naka kitab sam cispa arpuwe dakot nengkong bat kabaar ngan kemit ya laki kemat syakilom nang no kan van ka jing yarap jonga ka van na utrai ubat theu ya ka bnei ka kendau hoi ki breu kim tip kum no phi im ki breu kim tip kum no phi thrang ki breu kim tip ya ka jing mut ka jing perkat ki breu kim tip ya ka ai ka jing thrang ka do not jong phi ngakentu ya phi ko ki paralok ki badon ya kenika mensim ka bat rang sisa ya ublay hakin no ki benta ka bat hidon pecha utrai ude ubat tiplot ya ka donot bat ya ka jingmot ka jong pi ngimla ban phet ri na khmat jong ublay sam chispa live khonde nadu banengkong pule khnang ba phin lap khnang ba phin tip ya ka tin jong ublay kanu ka pap ngikum ki breu bonsen habangi le pap habam don breu ngisniau sungan ngisniau enjoy ba ki breu kim tip ki breu kim yoi tang ba ko ki paralok ba i jong ha kenika por ki bi sneu ya kenika tin ngimla ban ri na khamat jong ublay pule na ka sam chispa live kondai nadu banengkong ter phin lap ya ka bangim la sisa ban ri na u wat sneu tengan ba phila banri nak mat jong ubreu namar pitip hakata ka sngi jing bisar ngin hakmat jong ublay kombang ilong tengas neungu ya ublay hadu kani ka janmet delang bakak tin ka jong uyo iya ka bangat rang hang turu pincem sam sau po ar dakot nengkong kum ukerang ubat rang ya kiwa kibaim kum ta ablay ka mensim jonga katrang ya me kat banang mi kisngi kat banang yat kipor kajing ka jonga kata kanang snow scam om haka hukum jongno henry de tang nakaktin jong ublay kasiti jong u apostol Petrus lu utho ang to arlanong dakot nado banengkong kum ki khelong badangka to pin kwa hir ya ka dut ka basngor ka ba demen sim knang ba pin yo san daka syaga jing pen im ko ki paralok ki bampat pediang yo Jisu ki bampat mat yo Jisu khot yo Jisu haka jing im ka jong pi haka ni ka klimat khot yo Jisu knang ba pin pediang knang ba pin mat ya ka jing e ka jong namar ka jing e ka jong Jisu kalong ka bakham kordor ya ki ka bangila ban yo ida kanika khmat breu ka jongi namar ka mentoy ba pin don hakino ki benta ka mentoy ba pin yo ya kanika pertai paro kawe haba pimpat pediang yo Jisu haba pimpat mat ya ka jing ka jong Jisu Kris ko ki paralok ki bayo sneo ngatip ngalong ngami ngadon kum hakano ka long ying ka jonga ngakwa ban playa pi lang ba ka ni ka jingjet ublay nga bangan hikay ya ka football lang ba ukun ba he jonga u niwan o bare ula don hang te hapo Bangalore na kabanta ka jingila kay football bat u Alvinson bare u don hang te hapo Mumbai Reliance Yangsham lasai unlet sapo Bangalore na kabanta ula sajit kia sajit arngot na under 15 na kabanta banyele kai but haune u bansami unlet yele kai football sapo Dubai mano bapenla yaki mano bayarap yaki kum hagan ni kabanta ngiyo i ka jingker dok mano bala ban yarap habang apai saudong ya ka jing im jonga ngong try nga ay ngo sisaya me nga ay ngo ya me day mame bayo i ya ka benta ha man pakaway ka senjam ka bangayat day meyo i ya nga try nga ay ngo ya me ngamdon continue ban ong try da kumbay try nga ay ngo ya me ban nga IT ya kisya me ko try nga site don ya kanika man sim nga ong try ngamhon baki kun jong akin long tangki plias nga trang atray nangkong bakin mat ka jing ka jong me bakin long ka jing sai sa kiway pat kibang pat tip ya mi Jisu kibang pat mat ya ka jing ka jong me namar ngam kemen baki kun ki jong ki don hakita ki klop ki baper Henry ka mensem jonga ka trang nangkong baki kun kin long ki ba shifting ya utray nga dap da ka jing snyo nga nget scam lang ba ka ni ka jing pala jonga ka bakan diat kan long ka jingkar ko kamtam ya phi ki long kemi ki long pa
Ko kilong kemi kilong kepa. Kibayok sneo yang hakani ka klimat. Tip ya kani ka way. Sibon ngi kilong kemi kilong kepa. Kibayam kibalanyar kibalakthang namar ubaman ulalute ya ki kon ki jongi. Namar bangi kilong kemi rungi jungai na ublay. Bat usaitan uyok ban luti ya ki kon jongi. Nga kentu ya pi kilong kimi kilong kepa. Kela kabamut. Day kelaniam. Kela kabamut. Mat ya ka jing i jong jisu ka jing im jong pi. Nga not ban shalen ya pi. Kenang bapin yo i ya ki kamba. Bau jisu unle daladehi. Kumbalo sayap hadrong ka din penana kabanta ki pap ki jong ajong pi. Hato kini ki kon jong ki balasa rimbrau baman. Utrai umla. Ban kini kentet ya ki. Ya kata pila ban syam naka isaya. Utrai uang hang to. Hato. Ngamla mo ban kini kentet. Nakaktiyo ba itrem bat wa donbor. Lani ngamla mo bat pelaj. Ya naka jingring brau. Daka hok. Daka hok ka jong ajong pi. Henry daka hok ka jong ublay. Nga kentu ya pi kilong kimi kilong kepa. Penrit pendam ya ladai pai sa ublay. Ubato ka benay bakandau. Wat pai sa kino ku iblay. Kenang bapin yo i. Ya ki kamba ublay unsale. Haka jing im ka jong pi jonga. Kumba pila yo i ba ublay. Ulale ki kamba haka jing im jonga. Kaspa ka peu ngam don. Ka e ngam don. Dang bun ki paralok ki ba ya kenduk yang ki ong ngam ngek bapi kerdo. Ngam ngek bapi kerdo. Namar pek ki kun jong pi. Uwe udan sata. Ngong ye ro utrai kanik day. Daka bor jonga kanika day. Daka bor ka jong Jisu Kris. Ya ro utrai ngadap daka jing seo kemen ka bakrau. Hapdian ka jing kerdo. Hapdian ka jing rengkiang. Hapdian jong ka jing bamdon Ublay ukentiu ya kita kiba septing ya Nga aingo ya ublay na kabanta kanika testimony ka banga palapi. Nga ngets kem kumbanga mat jingkerku. Nga ngets kem piru pin mat ika jingkerku. Bot ya kaktin jong ublay. Sedang ban puli ya kaktin jong ublay. Tang kaktin hi ka jong ublay kabahikay yangi. Kalong kabasisa. Don nong hikay yangi daki waypat. Namar kaktin ka jong ublay kalong kabaim. Kaktin jong ublay kalong kabad donbor. Hakino ki benta kabang ngidon kamban pai sa ublay. Ngidon kamban tip kaktin jong ublay. Namar uboman habang iyat kaktin ka jong ublay. Haba uyoi bang iyat bang ikwa ban imba. Usaitan usukor bah ukwa bet ban kini kentet yangi. Tang balang ngidon kaktin jong ublay. Uboman umla ban kini yangi. Te tang kini ki kentin. Blay naman ta kaburam jong Amen. Barangay ngo ublay, bakikon bora arngot jen kadashwa ki dan po ka academy ki le football ba kimday tang kinong ila ka football nray ki day siya ki ba trim ba ki ba shirkay ba ublay upanan kam yaki ba ublay si siya nang rao nang kantiw yaki ba ngangay pagktin ka jong blay ka ong haba ngi shakriya ukpa un pandan nam ong kaktin ka jong blay ngi puli kini ka khat sa isin ka para menta Yohanes no makar pun reo ka ong ni kaktin ka jong blay la daw no ru un shakriya nga tai bon buat nga Pasya ka ba nga doon mga hangtaru syakri jonga unlong ladaw no syakri te nga ukpa jonga un penonam ya Teka umut habang syakri utray ukpa upenonam yangi. Tadi na to ay bangin syakri jisu bangin yo ay kanam ka ba hindi tangan ay kandaw hindi un penonam yangi ruwad habaneng. Tengah ngej utray unang ay bore fi ngej bagani ka khubor kan long ka jingkar khu fi ka long siya ka jingkar khu patono ay bapin Duai utrai nang penkelai ke GM ke Jufi la dan pada Jufi VM ke GM ko la em kong dakashwa ke GM ke ba ayat sakama kumno utrai uktai kumno penkelai ngangai un kta ya phiru ngangai un penkelai ya phiru ublei jungi ublei bale shiliang ngangai kumbo le ke ne ke khon ke jong un le ke GM ke jong phiru bangai un penkala ngangai ba un penon nam ba un penon kamru ya ke GM ke jong fi naga benta ka buram ke jong ublei Udai bala abaro takadau udai try ublay halor kado abaro wong dan ka bamla ban nga ublay ula bet tading ta fi snow fi dan jile ka ba kanu ka jimi jofi kan mau ni ka khat ublay wong along try ublay halor kado abaro dan ka bamla ban nga kam dan ke bamla abo try ngini dua ke ni ka por menta try nga ingo ime ko pa naman me de ublay utry ubala lut na dong sedong kam dan ke bamla ban me ko try la me la an pen kala ke ni ka khon ke jome ngatip men pen kala ro i ke babon ki men sim agani ka sngi ka bamenta kita na pren ke jile ke jing sakma jo ke jim ke la ya lamwer shni shatai ke la ya ko try ke jim ko na try ke bajat rai try ngatip pa me malong ublay ban pen kala
Malau belai ko try buat how dur thamai. Me penuan dur bertry ke jing internet ke jisrim ke jong me. Angai mele ki kamba ke bona ke ke sngi kran ni fi ke teng ke jong jisu. Pisa kama try ushem ye pi ke ke sngi. Playa ke jing ke bajat ke papai try un thamai ye fi ke sngi ke mentah. Plem ke jing ke bas ngo ke kam poisi se eru ngo ke jing ke ba khlam jing mut. Try ongan a ye pi ke ta ke jing mut ke ba thamai ye fi. Mangai ko kena try ngatip ke plan ke jong me ke dei ke ba internet e nam tani ke khon ke jong me. Kaplan jome ka day bit try ka pala banganget kamdan ke bakut hame kamdan ke go try ka ban le ranya khamat jome si sin begini ki khon ki pai chame daga download baro ablai ka gm ka try ka jongki ka long gm ka bamen pendap ka buram blai ka jome rwani ka khon jome try baro ko na try ka sngap ka shash score ni ka por ka benta ngangai ka gm ka juki ka kala thmai na do ni ka scheme ta komelakta ni ka khon jome da ka shwa mekta ni ba bon ka ni ka sngi ko try mapen ka lai ka gm ka juki na ka jingtim Syaga jing kerku, naga jing yap, syaga jing im. Naga jing jot, syaga jing bahapat. Naga jing do, jing kermen, syaga jing kermen. Naga jing snew, syaga jing baha. Ngangai, try kan longkum ta. Hagar tengah jong jisu nong penem. Amen, bad amen. Try nang kerku ifi. Ngin second do biang pat. To ai ba finang syakri syuk yu try. Haduk kesengi ke jing wan ke jong. Filaan phone gini ke number. Fi ke screen ke jong fi, pang shitam filaan phone ke manduai ta jong fi. Kumulai shibun ngin saya syempat. Amen.